Kajudon chisin lano ka ayom ha ka ba ka wei na ki seng san perthai kan la ban khi perthai da ka jing shit hem ya ki pai ba ha ka por election ka ba kum ka ni ngila yo imanta sa ha ka ne ki elections MDC ka barang syukut shen langba ka Voice of the People's Party VPP ka balayeng ha ka sharp jong upra wat la kam shem la yo jing job bun na rilum chantia bat job bun marwei ha rilum khasi Hanrei kani kaseng habala ken kelum kalayo dakilak kawot ha kene ki elections ka jingjop kuput na maulai malim batru na ki wei ki babun ki constituency bat ka jingyo ru ya ka jingjop na jayau mau prem mau khat pentor umkra batru na lai umkra malki kalpan ki jingmut ye ki pat ba ki badon ha ki wei pat ki constituency bat sedang wat ya upra ngimla banlen ya ka jing sisa ba ka WP bat upra kila ajing kermen ye ki pat ba alor kata Haki kato kat neteli ki konsensi kum ha sning nong temai mau plang nong ston mau hati umroy mau kerwat bat kiwei upra ulala ban pe haban nabiang kila don ki MDC bala late no ki bala poi shadu ka kadan baar bawat balai tang namar ke jingwan pe upra ha ka bakawut kala pai lapra laki laka haba pet bha ya ke jingmi na ke elections ki seng ki bachak ta jur na ke jingwan jong upra bat ka WP kidai ke NPP, UDP, HS, PDP bat kongres. Upra ulala ban kini ba ya ki vote na kini kiseng hadu baki kertong kila shu lim na phang klem itu ithau shu. Ngila ban ong ba hakikato kan ni ki konsensi. Kaladon kata kala air ka babe sya ka WP. Bat kata kaju kala air pat kala lan shop ya ki wei pat kiseng bat ki kertong. Ka jingmi na ki election samaulai layo ban sakhi. Ba nadu ke elections MLA, MP bat ha kene ki MDC ru ka WP kalayo ka jingjob ka bahe naba wat lada khen ke lumlut ya ki vote chong ki kertong ki payakun persya kumju unota u kertong ka WP urang tambun sya na ka banta ki samla pule ki be don banta ha ki kamwat benya le se kan pha lada kila ban lech sya maulai ban pelut por bat banti benya ya ki daw ki bal pelong ya ki elections MLA MP bat MDC ka bansa kan mau pateng la pateng imat ka ba kum kini ki elections kim pat judon hamaulai naba ki samla long kemi rangba kan the bat shenrang ki yami pat ba ban ai ka jing kershan tali talan ya ukartong ka WP hamaulai ukartong ka WP uba Edisons kharum nut mulayo hadu RPR jan rius pa khat kan dai wot kat ba ukartong shimet uba wan baar uba te borlang pathau ulayo shipeu hajar arspa ni pu arwot ngila ban ong bah maulai menta ka kanti kala dei kata ka webs election hanrei kalangkor ka bakia menta ka don ha kiterpeng jong khat nyungut ki MDC ka WP kamtam ha bakin yalam ya ulakam sensyar hapo ka ke HDC kipat ba menta kin khmilanti ba ka WP kan la ban ai kata ka jing sikri kumba kala dep ban penseu bat pens sawa keleng kisnong kitau ha ba kalek ban yalap election ngiyoi ba kini ki MDC ke WP barok kita ki barang thamai sudah bat dai tang MDC ke jawai uba Andrew A Shulai ubala longteng MDC haba phai sya ke HDC ke WP ka ban yalam hi ya ke EC kan sahab mat ki jingten ju nei sya ther teng e pat ha ki MDC ke liang persya kumjong uba title star wel khan na ka UDP ke kongres Mary Kharpuri na ke NPP bat ru ki wei ngis ngeu thu bangin samat ya kedor bar banwan jong ke HDC ka ba itanat ba namar wat laki MDC ke WP ki dai ke barang thamai hanrei ha ba phai sya ke jing nang jing start bat ka jing tip ki dai ke pala biang pura